Ngi pdiang sobhai pi baro sha ka Good News TV Bible Study. Ka jing ai kublei pi baro ka kerteng ka bathiang utrai berunang pen em jing yu Jesus Christ. Hagani ka jing pule ngin kampet ya ka kubor haga jing tho la ni ka balong academic henry haga jing le ni ka balong practical. Halor ka ni ka phang ka bangin ya kran ka ni ka por. Ngin beteng ya ka jing pule na ka gospel ka jong u Yohanes ka lenong ka bakhandai ka bay thu shphang ka to ka kamba u Jisu ka balong ka jing penpet ya u breu u bala khamat la ka khubor ka long kumnu ba u Jisu long ka jubab ya ka jingdum ka batap ha ka jing em jong ki breu baro u Yohanes u pendon kam da kawi ka ktien ya ki kamba u ong ba ki dei ki dak banyalam sya ka jinget ba u Jisu ulong utau Christ u khon u blay bat ba habadanget ngin yo ka jing em ha ka kerteng ka jong u kuma ka pau ka gospel jong u Yohanes hi ka nong ka ba arpho ka khot ka ba laipo ba laipo we kani ka de ka benta ka ba ar ka bangin ye shim na kani ka gospel ka jong u Yohanes ka nong ka ba khandai bat menta ka sngi ngin ye pet nadu ki khot ki ba khat lai hadu arpho san hagde ko por na kamenta jo phi baro lada kalong ba phidon ha yeng sam phila ban sei ki bibles ki jong phi bat ban pet na kani ka benta bat kan long ka jingerap kat bangi dang ya shaprang ban pulie ya kani ka benta na ka ktien ka jong uble ka jing tho shaphang kani ka kamba kalong ka bajrong ba ha bat ka bakot sha do sau pho we tli ki to khot jong kani ka lenong ka bakhandai ka gospel kat bakum Yohanes haka benta ka baning kong ka bamut hakani ka tayo ka bladap ngiladap ya pet bat ngiyo i kumno ba ka jing shitom ubreu ka pen khi ya ka jing sngosin e ka jong Jisu kumno ba ka jing long ki sinran ki ba ya sko tho ba kla shaphang balei bala khamat la yu ni ubreu shaphang ka jing pen shai utrai Jisu bala khamat la yu ni ubreu bat ya ka daw kajing khot ban tre kat bakapor kadang don karukom pen khia yuni ubreu ubamat la kajing mut habala pha bun let ban beta hakapungsum silowam bat ka testimony uni ubreu hakamat ki paramarjan kita kilong ki mat ki bangilaya pet hak tu ka benta ka baningkong ka bangilaya pulie leng baju ka tayo ka bladap mentangi nya beteng na ka khot ka bakhat lai jong kani ka jo ka lenong ngan puli ki khot bakhat lai bat khat saw kilayalam ya u haki parisi ya uta ubaju khamat la menshwa te kalalong ka sngi sabutan men ba u Jisu ula thau ya ita isbo khndo bat ba ula penpet ya ki khmat jong u kani ka jingja jong ka jingpen khia yu bala khamat la kalalong ka khana hapdeng ki paramarjan kibam skola syo ban perkhat kumno ka ja bat ka jingi crunch phangani ka jingja kamkut syo kala pur na kawai ka skor ka wai pat bat ka shnong baro kawai kala tip ba ka don ka bakum kata ka jingja ka jing pen khia yu ta ubala khamat la hagani ka por ka jongi menta ngin ong bakalong kum ka breaking news hapdeng ki brio ki bayu asngo empat ju asngo ba utau brio bala khamat la un yo pat ya ka jing yo imat haki khmat ki jong u bat namar kata kita ki paramarjan ki sngo ba ya ka kam mla ban shu e kum to dei ban le yalam yu ni ubrio ubala yo khia shaki bor jo kaniam namar haki tu ki por ki bor jo kaniam ki badon ka bor ban perkhat kumnu ban le ya ka ka bami ka jing em ki brio bat kumta ka bible hani ka yathu kilaya lam yu haki parisi bakin yo ban examine bha yu bakin yo ban ai ya ka jing perkhat ka joki shaphang ka ni ka jingja kalong ru ka sngi sabaton bat u Jisu ngiu iu la le khanang ye ka ni ha ka sngi sabaton
utrai Jisu ula ban ong sawan pat lasai. Namar kania ketika segi sabeton. Henry ukwa ban penkelem yakini ki ain sabeton balabu di kibriu ki bomlong kat bakum ka ketien ke jong ublay bat kajing temu habalabu yaki. Ki balalong penban kajing ban kia yaki briu. Pi iya ketuki por ya kata ka baki ong ka segi sabeton. Kinong yalam jokaniam kilawan ra shibun ki an shibun ki jing penbet ki baki briu ki di ban bot. Bat kamlong syok ka besuk yaki briu. Ban bot renti ya ka sabeton. Namar bakalalat nakata ka jing temu hakapor ka ba ublay ulabu yaka. Kadokot ka bakat san ka ong namar kata kita ki parisi ru de kilaya keli ya upat kumno ulayo pet ki khamat ulayo thu ti haki ulabu ya isbo kendo haki khamat jonga ngalalet betai la diru kumta ngayo imat. Kata ka jubab ka boong ulabu ya isbo kendo haka khamat jonga kalalong kajing pensisya yaki parisi bau Jisu ulapen ken yaka sabeton. Bat minta kinsala ban penshitom lania ban penyap yu. Namar baki kiladon lupa kajing shon yu. Sisen pule umla ban ngoto hakano kerukom bakata kajing le kajing Jisu kade kajing pen ken yaka sabeton. Toy ong ka ketien kajing oblay kabau lale kalong ulabu ya isbo kendo haki khamat juta ubreu. Kumno ken ki parisi ki shim ba ulapen ken ya kasabeton. Kidon ki jing batai ki beide bat kani ka jing ja. Ba ka jing ujori u Jisu kalong ba ulakshot ya ita isbo kendo kabaya serim kumbakshot ya u jing bam ko. Lani hakani kisngi bat kipor ki pamatangit ong kaya serim kumbakshot yu ata. Bat katahi kapan pau ba ulat rekam. Katahi kapan pau ba kania ka jingle jung u kaya serim kum kabasyat batiu hakasngi sabeton. Namar kata ki ong kalong kabambit banle hakasngi sabeton. Kabasngot hamula ban perkat. Henry lapen kun ya kata kajing sutu juki. Kenang bakin laban ong ba u Jisu ulapan ken ya sabeton. Namar umbit ban syat ban tiu hagasngi sabeton. Umbit ban kshot ya ita isbo kendo kabaya seriam kumbak kshot ya ukpuko ne ya unu jimbam hakata kasngi. Kadba yu ne ubala khamat la ka kubor ka bakrao ya kalong ngalayo imat. Kata ka jingithu ka baong ngajulong ubamat la menta ngayo imat kamdon jingmot haki parisi. Kim skokmen bakaladon ka bakum kata ka jingja hakata ka shnong ka jongki. Kaladai banlong ka kubor ka ba ay jingkmen kabanyalam siya ka jingiro yu utray. Kabanyalam siya ka jingpun kraw ka kerteng ka jong utray. Henry ka pop jungki kalapen matla yaki syapang kani ka jing shisha. Kimyo i kata ka ba itanat. Kimyo i kata ka ba kraw ka badan kamat juki. Kis dang penban ban wat dong. Ban penrem yauta ubalalong unong penkia yau niu briu ubalakha matla. Ka jingja ka basngusi na marba. Ngimla ban yu i ya ka kamba ka jong ublay habala ka dum da ki an briu. Ngimla syu ban yu i ni le kemen hakajing baha ka jong ublay. Kani ka jingja kampan ki ay ya kamen siem jongki. Bat ka bangi scholarship ting ka long ba teng teng. Ngiyo i ki kamba ki ba ublay ule. Haki por ki jongi. Penbar ngim yo i syu ya ka jing kraw jong ka jing long blay ka jong ublay. Ngiyawat penban ya ki ki bakin jabriu. Bat ngi do no ya kata ka jingkemen kabawan lengba ki bakum kini ki jingja.
Kadakot kabakat riu ko ong kumni. Anda kumta kibana ki Parisi kilayo ong. Uni ubriu umlong na ublay. Naba sumare ka sabaton. Kiway pat kilayo ong. Kumno ubriu bapop ula banle ikikamba kat kini. Kumta kaladon kajingya prat ketien hapdeng joki. Hapdeng jokata kajingja. Jong kajingya tainia. Lau Jisu upen Kenya uklempen Kenya ka sabaton. Lami hang ta arteli ki kenhon hapdeng ki Parisi. Kawai ka kenhon kabaong ba ulapen Kenya ka sabaton. Ngidai banyale persya yu. Ngidai ban pensitom yu. Ngidai ban wanra yu. Ban pensitom kat bakum ki an. Ki balabu. Don pat kani ka kenhon. Kaba perkat dah kumui. Kabaong tip kajing sautu jongi syapang kasabaton imat kalong kababakla. Don kendiat ki beriu kiba perkat ya kata. Bat kaladon kata ki arteli ki kenhon hakata kapor kiba ya keren ya kan ya kajingja. Habapet ya ki benta kiba bot jong kan ya ka jingja. Ngila ban sautu ba kiba kambun kidai kiba persyak. Bat lesi dan tang kendiat ngut kiba kloy ya kaban perkat temai. Kamut ayu kata kasengi sabaton. Bat kita kasur jongki kala do no. Kala ja no hapdeng utau ubabun. Uba persya. Bat uba kenbet baka degajik pen ken ya ka sabaton. Imat ki job kiba persya. Bani kita kiba pediang. Habangi puli na kaktian gaja ublay. Kila kentaj bau Jisu ulau utrai. Hakamat kata ka jingja ka basyana. Kia pet yu ni ubriu ubau Jisu ulata di sebok kendo. Hakikamat bau ni open. Kila day ban ong imat don kanu ka jing sisahang ni. Imat kani ka jing sautu jing isipang kasabatan kalong babakla. Lem kumta kumno uni ubriu unyo ya kani ka jing penkia. Unyo pet biang hakikamat ki jong ubala kamat la. Andai kim simle kumta. Kila kang sebak ya kabakum kata kom perkat. Bat kila pet tik kumno ya kaban penrem ya Jisu. Piui haba pikwa ban kentat ya Jisu. Kanu kejing aida ru kabiang bet. Bat ngila ban don cibun kejing aida. Habangi kentat ya Jisu. Bat haba perkat ya kita. Sengau kumba kilong kiba day. Sengau kumba kiba syongnya. Kajing bon kam, kajing yamare syarum syaneng, kajing bomla ban ay kapor, nakamta kajing syakri. Kini baro sko kumba kidon lakajong kanya haba sengap yaki. Handai kajing sisa kalong ba, kadai kajing kwa ban kiar, nakabaya so pat utrai Jisu. Kapau bangi pediang ya kasur ubabon, watla kalong kabom don nong rim, bat kani kala benlong ruwat hakika balang hakiki sengi kipor kiba mentah. Hadin ngisa syam bakadai kani kajuk kasur je upat ba ning ilaban ong kasur je upat bur kabalarai bansa darpana yo Jisu Kris. Kalong kabama haduk kata-kata bansa rong hakata kabangi ong kasur je kibabun habakam dei kabala pensyong nong rim hakaketien kajau ublay. Kadakot kabakat nyo ko ong gilaya kelipat yu tau bamatla. Mami kumno me ong syapang jong u. Namar ba ulapan pet yaki kamat jong me. Te ulaya tu ulong unong ya tu lupa. Kajing ya teban ki Parisi ya utau briu bala kamat la kala nang jur. Kumno me ong syapang jong u. Uong ulong unong ya tu lupa. Bat ngisau tu bau ni ubriu ubala yo kajing kia. Ukwa mentaban ay burom yu Jisu. Bat haka tu kopor. Haba pi ong yu no nong yu tu lupa. Kemut pi ay ya ka nam ya ka kerdan ka bahajrong kelaban nong haka niam ni kelaban nong haka melang salang. Bat namar ba usko tu ika jikarku ka baula yu at diang. Namar kata uong ulong unong yu tu lupa. Uni ubriu udang don tang kendiat kajing sengotu syapang u Jisu. Hoat yu Jisu udai unong itu lupa, henry ulong kampalat banyak kata. Sengotenat
bahaka baningkong pinakan mau, haka benta ka baningkong ka bangi puli, uang ude ubriu. Ubalapan kia yang nga. Mentapat ulakiu shikendon, uang ude unong yutu lupa. Kapapan pau kadon ka jing nang kiu, haka jing sumtu ju u, syapang u jisu. Wat lada kampat long ka bapura baha. Kadon ka jing nang kiu. Kapamut, haka ba sedang ngim dadon kamban sengutu lun. Kibriu kiba pediang yu utrai, haba kiyo sngau ya ka jingalap ya ka gospel, ya ka ketien ka jong u, kim don kamban sengutu lun na dong syadong hakata ka klip mat. Kita ki benta ki bajeliu la banya puli la banya keran banya selok suki-suki. Kabadan kam kalong ban sengutu kalong tangkat ni. Jisu Kris u iet yanga. Na ka Bible nga tibha. Kata kalabyang haka basdang ban sengutu syapang u Jisu. Syuan danget. Kata ka de jing sedang ka babyang. Kumba kalalong haka jing em jo uni u breu. Ublayo ka jing penkia na ka jing long ka ba matla ka jong u. Kadukot ka ba kat pra ka ong Henry kita ki jiu kim yanget syapang jong u. Ba ula julong ba matla. Bat ba ula yo pet ki khmat. Tat anda kilay khot ya ki kimi ki kpa jong uta ubala yo pet ki khmat. Kadukot ki ba buat ki ong kumni. Bat ba kilay ya keli ya ki daong. Uni ulong ukun jong pi. Ya uba pi ong bala khamat la. Kumno timenta uyo imat. Kita ki kimi ki kpa jong u kilaya thu hakki. Bat kilaya ong. Ngimtip ba uni ulong ukun jongi. Bat bala khamat la yo uru. Henry kumno ba uyo imat menta ngimtip. Lani uai bala penpet iki khamat jong u ngimtip. Uhi ula biang kerta. Pinya keli yo u. Unya thu hi syapang yalade. Kita ki kimi ki kpa jong u kilay keren kumta naba kilay syap ting kita ki jiu. Namar kita ki jiu kilala ya kut lupa. Balada unu nuru un pla yo u ba ulong u Kris an kentat no yo u na ka senagok. Namar kata kita ki kimi ki kpa jong u kilay ong ula biang kerta pen keli na u. Kajing toket kalayat syap palat jo upot. Ladai ban penkut no toy ya kini kajing keren. Henry ki Parisi kem kwa ban pediang bau de Jisu balapan kia. Kila kami lenti baki kimi ki kpa jong u. Kin ong da kumni kumtai ni kin yo ya kanu kabakila ban wok dong. Ban pendon kam kum kesabut ban pen kelem ya kata ka jing pla. Uni ubala khamat la. Lese ki kimi lenti ba kita ki kimi ki kpa kin ong ba ula tak dawai. Lani ula let syakinong ai dawai. Nari kinong sumar bat kumta ter. Henry kam shimla jia kumta. Bat ki kimi ki kpa ki pen scam ya kata ka jing shisha. Ba ulong ubala khamat la. Haga jubab ki kimi ki kpa kata ka jing shisha ka yeng. Bala khamat la yu bat menta ula yo iman. Kadai kumba ki ong kata ka open and shut case. Mla syuban lai ki Parisi pat ki perkhat yo kumno ki kimi ki kpa ki keren kelan. Kenang bakin wanra ya kajing artetien. Bat kumta kin laban buri no ya kani kajing shisha. Kini ki kimi ki kpa ki syap tieng ban ong badai u Jisu namar kumbala tho laban kentat no ya ki na senagog. Bat kajing syak kentat kala janing kong haka kitab u Ezra ladang ia puli. Kajing syak kentat na senagog na temple na kemlang salang kalong kababla ban mudur ya ki kimi ki kpa. Bat ban syak ban lek kumta hikitu kipor kalong kajing jak buram ka bakraw ke imlang ka salang. Kaperthai kanum tre syuk banya khlek bat ki. Kabamut ba kinumyo syuk banya syim benta hakikam jo ke imlang salang. La kalong haka sngop ha ni ka sngusi. Kinlong ki blasha no marway. Bat hangtahi kalapau kata ka ba utrai Jisu ong. Bangidon kamban ba ya kading pna. Ba pleng ka babut yu kadawa ya kajing yat marway teng-teng. Hakaba mdon shibun ki banya but lang yangi. Bat ki banya tre banlong ya lok bat ngi. Kapan paru bangi buri ban pen benai ka kerteng ka jong utrai. Yo ka pentut ni ka penwit yano.
Ngi kwa ba baro ki brio kin pediang yangi kin sngo bah yangi. Ngi syap tiang yok ngi duk paralok. Lada ngi penbena syapang ujisu. Lani lada ngi keren syapang ujisu. Bat ngi laban yo ya kani ke baja wat hapdeng bangidon hakaken hon joki balang gi jongi ke baper. Habangi ya syongkai rom haneng. Kamat jinge keren bun sien kadai syapang. Kajingja syarum syaneng, kajingja kapathai satlak. Bat ngim daya smart banyak keren. Syapang ujisu. Nginyau kor, ya kajing pensngob hai ki brio. Ban, ya kajing pensngob ha, ya ublay. Kaba arpat kadai bakini ki kimi ki kpa, ki kwa banyak dayu khon kat bakila. Banum ong badai ujisu ubapan kia. Kaba yalam ru ingi ban perkat syapang ki ain balang jongi. Yo ki perking tan teng. Bat badon kam ban pen bahaya ki. Kamlong ke babakla bandon gijing bu bet bu renti. Ha bangidon haka balang halaka jaka. Henry ki ain balang ki dei banlong bantai. Ya ka mensim ke jau brio. Om banlong ke jing ya kita khot ki badon hapo jangka. Kita khot ki bobot arpusabat arpusan ki ongkum ni. Kumta kilai khot sashi sien ya utau brio ubala julong matla. Bat kilai ya ong hau. To ai buram ya ublay. Ngitip bau ni ubrio ulang ubapop. Anda kumta ulay tu bat ulaong. La ulang ubapop ni ngamtip. Ya kanika way ngatip. Baya ka ba ngajulong ubamatla. Menta ngayo imat. Ngajulong ubamatla. Ya kata la pen scam di kikimiki kepajung Menta ngayo imat. Badun ong ngatip ya karong joka sopti ke ba pipi pong. Kapin shisha bangalayo imat. Lapen scam baro ar. Ka jinglong haka menor bat ka jinglong ke ba menta. Ka jinglong ke ba rim bat ka jinglong ke ba temai. Hang ni ka don hakamat. Haka ba kila ya ka ban bishar nadong syadong. Pimla ban len ya ke ke ba ublay ule ka jingim jonga unong utau brio ba yo kya. Pimla ban len namar ngayo menta yo pi. Ngatip ya pi. Nga itu ya pi. Kadon ka bor ka ba kraw ka jing pla ka jo brio ba yo mat ya ka jing pen ka jo ujisu. Hang ni day utau bala khamat la. Kadai ka jing pla ka ba kraw ha. Handai kila bandon ha ki wei pat ki por ki ba ngim da don ki jing tu ki ba kraw kat kita. Ki don ki brio ki ba yo ka jing pen khia na ka jing long ka ba ko ka jing long ka ba kerni ka jing long ka ba shong suit ba kumta ter kita ki di ki jing pla ki ba kraw. Handai ki don ru ki jing pla ki ba ngis ngo tu kim kot kat ba kum kita ki jing pla. Handai ngis ngo tu ba hakamat jo ukres kitaru kilong ki ba kodor. Don kijing tu kiba ngila ban syuong ngala kajing ha kajing long shisur kajing skobiang bat ngam shim la phai sha ublay bat u jisu ulawan bat menta usyong ha ka khet jong ka do nut jonga kataru ka de kajing phla ka ba kraw bat utrai u angnut ban yo sngo ye ki ba kum kita kajing phla na kajing jongi kaba ai burom ya ublay. Teng labu persya ya ki jingkeli ki bangim sekolah ban batai namar ngidang long ha jinget. Ha bakum kata kapor kabyang bangin syuong bet ngamtip bat andang latip ngan sawan banya thu ipi. Ya ka ba menta ngatip tangkat ni ngajulong ubamatla menta ngayo imat. Kata ka di ka kubor jong kani ka benta ka bangia pulia kani kesengi. Kajing ele jong ki parisi. Kumno ban penkelon ya kata kajing shisha. Jong kajing penpetpat ya ki khamat jong uni ubla khamat la. Tu ble unkur ku ya pi. Bat nginang ya puson ya kani ka benta. Sah kata yo ka banwan. Ka banlong ka benta ka balai bat ka bakaddu. Bat hang tu ngin salak banyu ilut. Ya ka kebaja haba kani kajingja kapoi sya kajing penkut kajongka ublay undon kat bat pi
tongin ya duai. Ko kpa jung yu bah beneng. Kat bangidang puli ya kini ke benta, naka gospel ka jung yu honest kalenong ka bakandai. Atrai biit ngila banyu i ya kisbon ki benta ki bay day bat ka jing em jungi, hakini kisgi bat ki por ki ba benta. Ki ba don kam ya ka jing penkala ko trai. Da ka bor blay ka jome. Ngi duai kan rad biit ba menle kumta. La ka long haka jing em jungi ka ba shimet. Ni haka jing em jungi haki balang ki bangi don. Ai bor ko trai kan rad biit. Baka ba kenjab riu kanum kadum ya ka ba kenjab lay. Tuan ang long rekat bat ngi. Namar ka keteng uji sungi duai. Amen.